Uba LD Newton Lingdo General Secretary kaseng FK JGP North Khasi Hills District uloong ba ka jingjur ka jingdon kinong di bat kinong khai drugs ha ka jila bat ka sarkar kamla ban pindukut ka day namar bakadon ka jingade kabare jongki he ki ha ka jila namar shipateng na ka jingbon pa ki khun samla kilangop how drugs namar kumbala yo lum jingkheng palat laing lak ngut ki khun samla kilangop how te jingdi buai uloong ru bangimtip manu bayo nong na uni uja jingdi ka FKJGP ha ka jingya lenti minta kan sa say madani kini namar kimdei ki khun samla ki balahe ki bangop hai utei uja jingdi hindrei ki badang khirang san ki badang dei kapor ban minot thom ha ki jingpuli lailak mut ki samla khasi belangat uni kamut shi generation ladu kuma ba ladu ek samla Kedang day ban telun nak kam kajam, saga putih putih. Day songsi, bah shi generation lalu, ha kan yang jingdan bot pat jungi kebatang hapolai ulang. Paling akan yung drop sa kanila kajaga kajam pi. Long di bahusia, kom kaseng FKHP, wat no maila yang ni jadi thal, uban sutiet ha kan yang senang kajam pi, bat kam tam hapolai boy district di Boracay. FKHP kadang lagi lak kilanti bande ya kata ngasek batai on dalam tap kini meeting kumno begini deal begini kijat beliau nama kami long su ban syukran kalau itim kadang kadang ngi iba kidang yo kidang kius kong matai kita bar samni ki patmat ni kita bar slong di bapo slong boro ngasong sen yaki kisau yang ram mende la trai sistem di dalam slong ko fer pa slong ban rat ngom yu uja cinta yu drugs anda ki slong la trai borba abmet abyong la kam yaki nong di la ai ki spok pollution apa songsi kalong ba kini ki nong lam di dalam bar slong ba fer pa jauns ne apa slong tang hadian arba lai mai utu nong de drugs wala biar kalong ka jingiak makraw ba ngimla aso ban sotu nek di hot FKHP kita berlong adhar ban ya deal bat kini gijat beliau kum mengalong ni pingan sabatai on saja ke meeting kum no bangin deal kini mengalong palang liam she generation ladu laila kut kinong di kam dei shu duna kam dei shu kan kajingno ko beret aku ban banjo ni kani ya kamram kajong pi dalile wadam aila yong ni bon suthiet hang ne bori boy district bo jala jani ngam nge bo churum kum to klem dala haba plalap yunong di khri kasuk bala ne piong kum no na nei mentang ni lingo ni sa ko umdom mano boy onom nong ni pak chen FKHP hajnya indi joka ngin sa sai madam ya kini ki FKHP ka keno bet direct bakadon ke nexus he phang ni ban penduk jat ya ki samla nama bangat ko udrox kim dei ki samla ki balai pau sau pau snam ni ki bangat udrox ki dei ki bang ki samla khat pra khat kantai arpu bang dei ban minat kot bang dei ban puli ban long kita ki samla pat ki ban yadai tadi andai kini mata kila sha punjat no how we judging how dei na ta kada was ong asa stress tang ini issue ba kom ka snong ka thau kom ki hot to FKHP kom ka not passes ya uni ujat ini wat mo ala dal le bon su thiet hang ni hapo koi Thank you.